nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei ïa kaba nga la ïoh kum kane ka lad sa shisien pat ïa kaba ngan ïoh ban ïa sam ïa ka khubor na kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kumjuh ruh na ka bynta kane ka program jong ka Good News TV, ngi wanrah ka jingkhublei ïa phi iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka program. Bad nga ngeit ba lyngba jong kane ka program kaba ngin ïoh ban ïa puson lang ïa ki bynta na kane ka ktien ka jong U Blei, kan long ka jingmyntoi ïa ka jingim ka jong ngi kum kiba ngeit. Ka bynta na kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi kwah ban ïakren bad ban pynshong nongrim ha kane ka por ka long na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 7. Ki kyntien kiba ong kumne: Dei na ka bynta ka jingpynbha ba phi ïaishah, U Blei u leh ïa phi kum ïa ki khun. Namar uno uta u khun ïa uba u kpa jong u um ju sneng lane sympat. Ka phang na ka bynta kaba ngan ïoh ban ïa puson lyngba kane ka dkhot kaba 7 ka long ïa kine ki kyntien: U Blei u leh ïa phi kum ïa ki khun. U Blei u leh ïa phi kum ïa ki khun. Ki paralok kiba ïeit eh, kane ka dei ka jingkren ka jong u Paul na ka bynta ki para bangeit kiba ïeit kiba don ha Hebru. Bad kane ka jingkren ka jong u Paul na ka bynta ki para bangeit ka long ban ai mynsiem ïa ki para bangeit kiba don hapdeng kata ka jingeh, kiba don hapdeng kata ka jingjynjar ha ka jingim ka jong ki. Bad u Paul haba u kren ïa kane ka bynta u pynsngewthuh ïa ki ba U Blei u leh ïa ki kum ïa la ki jong ki khun. Ngi sngewthuh hangne kaba u Paul u kwah ban ïathuh ïa kine ki para bangeit ha Hebru ka long ba une U Blei u long kum u kpa na ka bynta ki para bangeit kiba don ha kane ka jaka. Ki bun ki mad ïa ka jingeh ka jingtynjuh bad hadien ba ki la mad ïa kane ki sdang ban kynran dien noh, ki sdang ban phai dien noh. Namar kata u Paul u ai mynsiem ïa ki bad u ong ba ngi donkam ban tip bad sngewthuh ba U Blei u dei u kpa bad u kheiñ ïa phi kum ïa la ki jong ki khun. Namar kata ki paralok kiba ïeit eh, lyngba kane ka jingpuson lang ka jong ngi na kane ka ktien ka jong U Blei kane ka step, ka long kaba lyngkot eh kaba nga kwah ban pashat sha ngi lang baroh. Kyrpang eh na ka bynta ka jingim ka jong ngi kum ki briew lane kum kita ki bangeit kiba ngi im ha kane ka pyrthei. Hato ngi la ju pyrkhat ne em ba U Blei u long u kpa ïa ka jingim ka jong ngi? Ban kham shai khyndiat nga shu kwah ban ai ka nuksa. Na ka liang ka jong nga, nga la don arngut ki khun. Bad haba kine ki khun ki jong nga ki don ïa ka jingpang ka jingshitom, ki don ïa ka jingthngan ka jingsliang, ki don ïa ka jingdonkam ha ka jaiñ ka nep, na ka liang ka jong nga kum u kpa ryngkat ka kmie, ngi ïaleh katba lah ban pynbiang ïa la ki jong ki khun ki jong ngi. Bad haba ki khun ruh ki la sdang ban heh ban san, ki la sdang ban ïathuh ïa kiei kiei ki jingdonkam ha ngi kum ki kmie ki kpa. Bad ïa kaei kaba ma ngi kum ki kmie ki kpa ngi lah ban leh, ngi leh ïa kaba bha tam ïa la ki jong ki khun. Ki paralok kiba ïeit eh, kane ka dei tang ka nuksa kaba lyngkot eh. Bad nga ngeit na ka bynta jong ngi lang baroh kiba peit ïa kane ka jingïapuson lang ka jong ngi na kane ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ngi don ha la ki jong ki ïing ki ïing ki sem ki jong ngi. kiba ngi la long ki kmie ki kpa. Ngi don ïa la ki jong ki khun ki jong ngi. Bad kum ka ïing ka sem, ngin ym ong ba ngin ïoh tang ïa ka jingsuk. Ngin ym ong ba ngin ïoh tang ïa ka jingkmen. Ngin ym ong ba ngin ïoh tang ïa ka spah ka phew. Ngin ym ong ba ngin ïoh tang ïa kiei kiei kiba bha tam ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kynmaw ba kum ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi don shibun ki jingeh, shibun ki jingïaleh ha ka jingim ka jong ngi kum ki longïing ki longsem. La ka dei ha kaba ngi ïoh ïa ki jingpang ki jingshitom. La ka dei ha kaba ngi mad ka jingeh na ka bynta ki khun ki kti. Ha kaba ïadei na ka bynta kaba ngi mad ïa ki jingeh, la ka long ha ka kam ka jam. Ha kaba ïadei na ka bynta ka jingïadei jingmut ha ka ïing ka sem. Bun ngi don hapdeng ka jingkut lad lada ngi mad ïa kaba kum kata. Hynrei kynmaw, ko ki paralok kiba ïeit eh, ngi im ha kane ka pyrthei kaba long tang shipor. Ngi mad ïa kaba kum kata. Hynrei ngi donkam ban sngewthuh ba U Blei jong ngi u dei u Kpa. Ma ngi kiba im ha kane ka pyrthei ngi dei ki khun ki jong u. Ïa ba ngi dei ki khun, haba ngi don ha kano kano ka jingeh, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi dei ban ïathuh ha u Kpa jong ngi uba long Blei. Ban ngeit, lada ngi la ïathuh da ka dohnud, da ka mynsiem ka jong ngi, ban phla, ban ïathuh ïa kiei kiei ka jingdonkam ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym artatien ba une U Blei uba long Kpa jong ngi u lah ban ai ïa ka jingïarap na ka bynta ka jong ngi. Kiba bun na ka bynta ki paralok kiba ïeit ka jong ngi, ngim sngewthuh ïa ka jingïarap bad ïa ka jingai bor ka jong U Blei. Hynrei nga ngeit lyngba kane ka step kaba ngi ïoh ban ïapuson lang, to ngin ïit ïa lade, ngin puson ba dei da ka jingïeit ka jong U Blei uba long Kpa uba lah ban ai ka jingïarap na ka bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Kam pher lada ngi don ha kano kano ka bynta kaba ngi dei ban mad ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kynmaw ba ngi don ïa u Kpa uba long Blei, uba lah ban ai ïa kata ka jingïarap, uba lah ban ai ïa kata ka jingsuk na ka bynta jong ngi. U Paul ruh haba u kren sha ki nong Thessaloni u ong, U Trai u long uba dap da ka jingsuk, u lah ban ai ïa phi ïa kata ka jingïarap kaba la ka sngi sngi. Nga ngeit ba une U Blei uba long u Kpa na ka bynta ka jingim ka jong ngi kum ki briew kiba long ki bangeit kiba ngi im ha kane ka pyrthei, haba ngi don ha kano kano ka bynta kaba ngi dei ban leh, kynmaw lada ngi mad ïa ka jingkhuslai, ka jingnoh mynsiem, ka jingjaw ummat lane ka jingsngewsih, ngin phai ban ïathuh ha une U Blei uba long u Kpa, uba lah ban ai ka jingïarap ïa ka jingim ka jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka khubor ha kane ka step. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A Blei, ngi ainguh ïa me Trai sa shisien pat ha kane ka por, ïa kaba kum ki khun kiba ïeit eh ki jong me. Hooid Trai, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, bun sien ngi mad ïa ka jingeh, bun sien ngi mad ïa ka jingjynjar ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Dei kane ka ktien ka jong me ka ïathuh ïa ngi Trai ba me long u Kpa uba lah ban ïarap ïa la ki jong ki khun. Namar kata A Blei ngi sngewthuh ba ngi long ki khun ha khmat jong me, bad me long u Kpa na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ïarap ïa ngi Trai, ngi sngewthuh ba ngi don shibun ka jingdonkam kiba ma me shisha me lah ban ai ïa kata ka jingïarap. Bad ngi don ka jingkyrmen kaba skhem kaba men ïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Ïarap Trai ïa kane ka por, bad ngi shaniah ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong me. To sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Naba ïa kine baroh ngi duwai bad ngi pan ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu ngi duwai. Amen.